Ka university kade namanda ki khana. The root cause of all evil in Nehu is this Vice Chancellor Professor Prabhasankar Shukla. Ki baule ula penkenya ka anyong ka Nehu kane kan khata bhai ki khnon samla jongi kajing sha thung jongu kalong be political. Play pi parlok mga ngade rilendam mani bat hakawan on one interview mentakasngi ngadon bat I Professor lakan kema hangni hapo school ba Nehu. Ti kublai Professor kai ka ba pelong ifi ba pinle ya kendu kat. Kurishbun kajing let jongi pan kendu yo governor de ba ngiko apa pan TBU kai ka jah ne hapo Nehu khamtam ba kila ashim gi khna ya kane senjam ban shajing it tingi sngokya namar new I ba argun laigon ni gitu kila posh hospital halor ba ka cingya khi kadang beteng uni Vice Chancellor Prabhasankar Shukla mi patio ni lingo namar ubri ula ban let shadow shaka press club ban ai ka jingya keren lane ka jing pansyai hanrei unmi nang nena kamera tang arkab laikap bon let pe gini khna kilong kumno uklam le tang chi senro dang ning kong le porba sedang ne ka jing yakhi ki dawa tang ban her shuki no u banshim ban pueng kam no yo u registrar badu deputy registrar harre dep sapo pragantaru umle te ngasutho bagi khna kila bitar kiong haba ngi sha than hang ni harre phi ke ru hi patle kono ka kamru phi company ka dak kashen ba phishim serious ya kane hanrei usu kentat bet wong em ke bangala le ke bangala thung kade ka bade be hanrei ngitip shai ba ki bon ki jing bakla kumu chairman jong selection committee ulaya sha siliang yakini ki bre ba ulajet bon selengi matalengi nga sang bitang ina sedang suba le se imat la ya thong na ka pisai mat kapen ken dit ingi penlingo harengi yisha kum kino hikai le ngim lingo namang live ina do macam senam haba utung kam iki nohikai nado benai arja apply nado benai Julai kasedang ka interview hadol ese Disember kibun ki nohikai baujet kim long fit benlong nohikai lese kadon jinge day lingba ka seng ba kershan ya kane ka sarkar pedeng lene lese don ke bala halandet bangim yui yo lese don mat hong ka pisangim tep lese u klempet kajing don kam jong ka jala jongi klempet kajing don kam jong ka Tura campus hanrei upai tang kajing mentoya labi kata kajing sekolah ni sutho ba ke baule ulap penkenya ka anyong ka Nehu la penkenya ka anyong ka UGC regulation 2018 but kino ki rule ki regulation bangla ju pendon kam hapon Nehu hapang ithung kam tungjam ni pe jaga experience ni pe jaga quality hanrei u thung ki breu babun ki bam don quality ngan ombe ki long third grade kane kan khata bhai ki khnon samla jongi ndei tang hapo khasi jan tail jongi Te ladang ni phai pat saka jing ya kendo jong pi ka bana ka leng ulat pat tip bhaga jing jahang ne hapo ni hu u comment ba hoi ni kendo I mei kumu ulat ke jalane kumu governor udon ka jing snow onga sosi ben ina mangaru don ki khon ke badang le PhD ka university kade namanda ki khna lada ki khna kim hun ngimla ban syukantat Jakarta ngi wood ngi debania wat kilat kelenti kumno ban penhon yaki tingi ya kata ngi long kubur hak ngi wan behaju ba ka Vice Chancellor unwan unlet man ka sansnem no hikai kinwan kin chong thaj harai ka university ka debanne te ususi baban omba onga mla budur ba kan poi hado kan ka pot batula ongru ba kan ka de ka senjam ko ningkong baja kumne ba ki khna syatkan onga ngan persangkat bangala ban wat kilat kilenti kumno ban pensuk hoy ya kata kamde ka basuk nitip tamal mentale wa ki khna kilat dawa ban her suki senan Vice Chancellor te uni bre bolese ba kham juan ngimtip kan position no hanre uang bangi de bania trai lang kumno nginwara ka jing ka chong san hapo ka khamtam ka kwai ka khya jong ni gi khon samla jong ki ba sha jing in mentala saus ni hagju ko poru ong ba ai jingot hanga ke na kaliang kan ni huta na liang ka meta na liang ni kiwi kisang ba ai nga ka solution ke ngan le ke ngala ban le bakan penkut no ya kan ka jing ya khi hang ni ngi smooth tanat pre namar ngi uni de governor Bashim khya ya ka kam jo kumu chief rector jong university namor governor de chief rector jong ni
tamu chief rector ukap long kam halor jong vice chancellor umdi u administrative head hanre kam halor number governor ulong by direct bakal link but president of India walong visitor don ke jingkermen habingi pa jong ne governor na mangai i ubri bastat ubri ba shimkhia bat ubri ba shemphang hanre uang ngamla berlai menta namar ngan keren bat kiwe de ki khak dan kam namar ba unwan harta hanre uang yarap yanga bangin wat ke solution hanre kono ka suggestion bangin ai lani kono ka solution bangin ai kan habde hi bahon kini khana sama jangi ikho samla jangi badang yakhi kumang hakten pareng the root cause of all evil in Nehu is this vice chancellor Professor Prabhas Shankar Shukla. The best way, of course, is to put his paper down. The best way kan long bay baun resign na unlen na katali ka basuk tabe kiwi kunum karam ngila ban pen bay hang ne hapo kan Nehu. Ti ha ka tu ka jing pensai jong OVC pilai i haduk kan nu pi kalong ka basisya ya ka tu ka jing pensai. Itu hoge pi ka jing pensai jong u jan bar khoi de babakla. Wei po wei ka jing dawa jong ki khana bat mani ki nohikai ka jing bakla ka de na liang jong ula ban ukno iki ule mo ugi kam hare ukno iki we itu ba ula jet khana iki expert bandon haka selection committee ki de ki bru jong ka jing ede ya kata te ngathrai ka shong ki pajba ngathrai mentale kala sai kadar imat kadon ka jing ya mit bakia ai na po ka table se bangim yu ni subajur menta ka de kata dan bahasa mengalami mafil se kata ula syaweng uye puni ba uyele be bentap ajmio ki kam sniu jong kini ki beri bala thung mau namar umka ban puni bangawara ki beri ki batat kelas dan ngawara ki beri ki bamlong fit ban pat kuno ka kerdan hang ni hapo ni hu kini ki jing le jong u dei ban yada ko ma pi ong ma ye kita kinong trai ki ba uthung hi pi ka dan ka selendat ka jing mentoy tharai ka ba ule akum ta ngathrai ka jing mentoy le ka ngathrai yala de simet lada de bam yo jing mentoy ngam thrai undai kine lada de unu vice chancellor bawanda ka qualification wanda ka nama takadong yo uni vice chancellor ka jing sha thum jongu kalong be political kam denong reme namar wan be nakata ka political ideology ba jong ka de ka sokar pedek hanre da bi pa quality dang bono ki ba khamlong well qualified khamlong experience hari kim yolat di uni badan bat kata political ideology kadang yang beli uni ulong anti tribal ane anti local nama umdon jing ede ba kamekhalia umdon jing attachment bat kan niho umdon attachment bat ni khna de badan attachment unmi nang ne one page ti kumakalong menta kan nihu hatu pis ngau ba ladang yo hi da ki brio lejong naka jela lejong kan dei ka ba bahaban hoi ngathrai la de ka por namar mentapi ni hapi apa jaga history kindian umdon kam Malaysia jengai than Rius name jong Srivastava deb nangta wan unie shwa kata ru ars name don u acting vice chancellor don sobo shukla bana physics department jong u senior most professor to kapor tamut ars name lese jong shukla arne ars name siteng license name untu jong shukla jongi uta acting vc mo senior most professor nangta wan Srivastava Rius name unie license name tamut da pikhan khat ars name jongi kala hair shaba palat ka university jongi lese lada ula ne sa sistem le how 25 ngatrangin poi sabar jong arspa tikna ya kata namar ngilap ula pen her kerdan shaba palat ya ka university jongi la de kapor bangin ong khatar snem mila wes jong kan nihu ngidon kam dayo le ngidon kam do trash nong tramolo tangba obabiak kadang ngidon kam la de makana trash nong ru ngidon ngamong bangim don ngidon ki trash nong ki ba nohika hapos ko ba nehu ki ba tubit ki ba la belong vice chancellor la nangim yo jongi hanre habde ubana nihu la bande ubana bar tangba wala shong han nihu la de tre hang ni lese khatsan snem arpusan lai pusnem la rangi yo kum gitaru ngila ban penbeci kurung kelapon nihu kata la de kapor pangin tawa be la da niyo la ni hab yo vice chancellor bade na crash nong try mlo la na mlo konta habde be na pokan nihu katakan de kan ting tawa jungin nang ne sakmat ngimti lanong inyo kata kalat lada ulit nong nilai deka kan kloy lada umlet ni sampai handai kajing tawa jong inang ni smat kan lobek kumta Kublesi buana ba